Pulit ke East Janta Hills menta kila penlong ya ke jing thwat ke bejur ban lap sai ya ke jakare jong ke kenhun ke bom yo ba Milas khai hakamit jong ke arpusan terek unok pra arja arpusan hadu bu undak klat no pat hakashi terek ukula lingkot arja arpun riu. Kini ke kenhun ke dan hadu Phra Ngut hapo ke jing alam urang ba snong jong ke teke snong bela Ithuh kerteng kum ubhalang lamo bat kiwe ki hinyo ngut ki bekentop ya upios khai. Kini ki brio nadu ka sitre ukala lingkot arja arpun rio kim dan Shoh hapo snong bat kila pet ri tang maria tip bau brio ubaki Shoh ula khlat no. Kini ka dega jingja ka basngosi ka bala ja ha ka snong Wahsarang ka snong ka bran Durkhmat ka snong Rembai ka bahab ha East Janta Hills district. Uba Milas khai ubalong ukpa jong ki khatwei ngot ki khun ula sha Shoh ha ka mid Christmas ha ka arpusan tere uno pra arjar arpusan ha ka baula khlat no pat hadin siteo duna na ki daw jong ki jingmong bat ki jing don ki jing sitom ha ki Durkhmat ki basapo ke jing sha bom uba Milas ka long hadin ke jing tiet bat Shoh jong ka teka kenhun ka baya lam daw rang ba snong jong ka teka snong bala Ithuh kerteng ka mubhalang lamo ya upara uba Milas uba Kamilios khai ka bakini ki arngot kim don jing tep ru ya ka daw henry la suong bakila wan ha ka jing smakyat ha ka ju ka por Shillong Mail ula yo ru ban lum jing tep ya ka kerteng jong ki Phra Ngut bat ban yo priang ru ya ki dur jong ni ki brio lat no upius ki badon kti ki bakentop na do urang ba snong jong ka teka snong bala Ithuh kerteng ku mubhalang lamo bat ya ki Shoh ki bala Ithuh kerteng ku upius khai u precious stone lamo ukmi bare assistant rang ba snong ujali lamo usbun lang lamo usarat lamo bat ungat lang lamo. Kini ki Phra Ngut ki dei ki be dan kti ban Shoh yo ba Milas hakmat jong ka khun ubla khlat no kumju ban Shoh yo ba Kamilos. Haswa kini USP ke East Janta Hills Vikas Kumar ulaong ki Pulit kidang thwat ya kini bat ban ong bakin sale e ka badon kam e bat shan kin sayo hi ban kem ya kini ki badon kti bat ki badang pet re menta. Kalau don ru ka jing pentip na ki Pulit bagi badon jing tip halor kini ki brio bat ka jakare tengan jongki kin pentip ha ka lat Rembai police station lani bet hau SP ke East Janta Hills hau phone number khandai ar lai san sau khandai riu not nyo. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.